Da ka doh ngin ym lah. Phin shakri Blei da ka doh phin ym lah. To pyrshang seh, kan wan ka jingbitar, kan wan phi pyrshang ban leit jingïaseng da ka doh, phi pyrshang ban pule kot ba da ka doh, phi pyrshang ban pynsngewbha briew da ka doh. Oh, shiphang phi la ngiah. Kata ka doh kam lah ban ong phi. Kam lah ban pyndep ïa ka hukum. Hynrei haba ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid, you know, kin don ki soh jong u Mynsiem. Phin lah ban map ïa ki briew kiba leh sniew ïa phi. Hooid, phin ym lah ban ïaid ha kane ka pyrthei khlem don jingshah leh beiñ, khlem don jingshah pynshitom, kin kren beiñ. Ngan ong ïa phi, hynrei ka mynsiem ha phi kan kmen. Oh, haba phi don ïa u Mynsiem Bakhuid hapoh jong phi, ngan ong ïa phi, haba ki sdang ban pynshitom ïa phi ruh, phi sngewthuh, phi peit ïa phi, ïa ki da ka khmat, ym shu da ka khmat ba kynja doh. Namar phi sngewthuh ba kim tip ïa kaei kaba ki leh. Lada kim tip ïa kaei kaba ki leh, kim pat don u Mynsiem Bakhuid, kin pynshitom ïa phi. Lada ki pynshitom ïa u Jisu Khrist ïa phi, kin pynshitom te. Te ngin sngewthuh ba ngi, ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka doh, ïa ka snam. Kam long ban isih briew, ïa itu i briew ne ine i briew ba pynshitom.